Masi pynkylla sha ka kyntien kaba nga sngewthuh ïa kane ka jingjia. La ong uta u paralok ïa kata ka jingjia u la pynkylla sha ka ktien phareng kaba nga sngewthuh. Ba ka dei kata keiñ kaba pynparniang khriat ïa nga. Kane ka jingduwai jong kane ka briew ka ong, ko Blei jong nga, la katta snem nga la duwai. Katta snem, katta phew snem hapdeng jong ki jingeh, ki jingjynjar, ki jinglynñiar, ki thma man la ka sngi kiba nga ïakynduh. Balei keiñ haduh mynta mem jubab ïa ka jingduwai ka jong nga? Nga la pynmynsaw ïa lade, la mong ka kti, la mong ka kjat, la mong ka khlieh, la tuid ka snam. Hato mem pdiang seh ïa kata ka jingleh ka jong nga? Ki hynmen bad ki para ki jong nga, man ka step ka leh ïa kata ha U Blei jong ka ubym ïohsngew. Hynrei ma nga bad ma phi ngi don ïa U Blei uba im, uba lada ngi ong, A Blei jong nga, U Blei u kloi ban rap ïa ngi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Hynrei ka jingeh, ka jingleh, ka jingïaleh bad ka jingpang ha kine ki sngi ka long ba dei ma ngi kiba phet jngai na U Blei, dei ma ngi kibym treh ban wad ïa U Blei. Da la kut ka lad jong ka pyrthei, da la kut ka lad shawei, sa wan wad Blei ïa kata ka por. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, lada phi bad ma nga ngi kyrmen ïa U Blei, U Blei u ong, ngan ym pynlehraiñ ïa phi, namar nga ïeit eh ïa phi. Nga khot ïa phi ha kane ka janmiet. U Blei jong nga bad jong phi u long keiñ ka jingkyrmen ïa ngi hapdeng jong ka pyrthei bad ka lawei ka jong phi bad ka jong nga, jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei un ïarap bad U Blei un kyrkhu. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u un kyrkhu ïa kine ki kyntien la kren hapdeng jong ka jingtlot. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Ngin ïa duwai. Ngi wan ha khmat jong me ko Trai ha kane ka por. Ngi ainguh namar ba me la kren ha ngi ko Kynrad ïa ka ktien ka jong me. Ngan kyrmen ha me ko Kynrad. Kumba u Petros u ong, ko Pa ba ïeit, ko Trai jong nga, dei hangno pat ba ngin leit? Me don ïa ki kyntien jong ka jingim. Bad ngi la ngeit skhem ba me long uta u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Ïarap ba ngi ngin ngeit, ïarap ba ngi ngin shaniah, ïarap ïa ngi ba ngin kyrmen ha me ko Trai ba ïeit, katba ngi dang long, ngi dang im ha sla jong kane ka pyrthei. Sngew ïa kane ka jingduwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist u Nongpynim. Ngi duwai, ngi pan da ka jingngeit. Amen. Khublei shibun Pastor na ka bynta ka ktu ka khubor kaba phi la ai hapdeng jong ngi. Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi bad u sa shisien.